Kibor District ka East Khasi Hills bat ko office jong ka Defense Estate Officer Guwahati kila penlong ya kajing jurip negas ngi balang ya ki yeng bisna bi an halom survey bat kajing keno klami bakini ki yeng bi an ki de jong ki poiwir bana Bangladesh kini kajing keno klami na ki laingut ki brio ki basang dukan halom survey ki badairu ki brio ki bidang ya khun mukaddama halor ka hok long try ya kani ka jaka persha ya ko office u Defense Estate Officer kini ki laingut leidan lang hakani ka jingjurip kabla penlong ka office u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District bat ka office u Defense Estate Officer Guwahati ha ka jingidon ringkat ki officer ka Shillong Cantonment Board ka Meghalaya Urban Development Agency bakino yalam ka Hinyau Trap Youth Council hakani ka jingjurip lalap bakidan phaduk phraphau tali ki yeng ki basna be an hakani ka jaka reina padeng kini ki yeng hadu sauphau tali ki lakhang tala habayo jingtep ya kani ka jingwan jurip lakan nak babun nak brio ki Muslim ki bakam ya ladie biki ki bawan nak Assam Uttar Pradesh bat kiwe ki jelakari bun ki basa ki rio ngai Muslim baki lakam baki wan nak Assam Uttar Pradesh biki ki jela हमारा बच्चा भी स्कूल में पढ़ता है क्या? Din mana kala yang jong kaseng ilawan dala di ningkong ni ajaka baraka baan ilawan lang bat ki officer jong ka MCL bat hadin mangilalap ya ka jingdon jong kini gibrio ki ba sa bean ya kani ajaka ngilatho ya ka complain ha UDC bat ki we bat ki bor ilai iru ya ka statement ka ba UDC ulah penmi ba kani ajaka bar ko we ka badan hang ni ka don ha ka jingele kes ka ba mau ong kalong sub judes ti hadin mangi ya ka statement jong DC na kalyang jong kaseng ilatho sa kawi ka city ha ka office yung DC bat ha ka office yung DO cantonment bat kuwi kibor ban penpau ba kum kaseng yem so ya hap ya to ka jingkren yung DC ban ong ba ka don kis namar ba nakalyang jong kaseng hi nadu kasingi ka banengkong ka bingiwan ha kani jaka habang ilalap ka jing sisya ndi ta mangi susngam nang ilale lu ya ka jing toket daladehi ban lap ba hatu kani jaka ka don kis ne am sisya kakum ka jing lap ka jongi ka long ba don tang laingut kibri kibele kis kani jaka bat ka jaka ka ba maki gele kes ka diga berit ka bomot baki kamtang itu jaka ke be maki gele business ti hadin mangilalap ya kata ngilatho su DC na ka ban ong UDC bat kiwi gibor ba pihak banle ya ka spot inspection haringkat kaseng bat kiwi gibor kenang ba pinlap ya ka jing sisya no pimla ban suong da ka basyong te po DC office ban su ay ka rai bangimla ban le namar ba ka don ka kis ti ngilabur ka por sitayo hapo sitayo ba ka DC office haringkat bat kiwi gibor ki dai ban le ya ka joint inspection hajakah nang ban lap ka jing sisya tingi so ban ai khuble UDC jong ka East Khasi Hills ubala shim ya ka senjam ba shwa ban kut kata ka jing ai por ka jongi menta ka singi ngilawan daladi hakabana ka office jong DC ula pha yo additional district magistrate kila don ki officer na po ka municipal board nya kalyang jong ka office jong ka police department kum juru na po cantonment board ka jinglet ka jongi menta ka singi bat lembat ki officer ngilai il dala ki jong ki khmat ba ka jingele kies ka David Thick ya kani ka banta ka basaneng ka bandiat bat ki basa nang ta kini beri basyang ki hakabang ila yo banyo ki ka office jong DC kumot na ka district administration kila shimless ya ki kerteng bat ya ki yeng katnu tuli ki long yeng ki don bat ka jing sim kerteng ka jong ki lalam ba kaya hap kat kum ka jing ong ka jong ni ha ka to ka singi ka mangi ong ba ki don prapo hado shispa tuli ki long yeng ki basa beanya kani ka jaka bat nakalis ka jong kiru kila poi hi sa ka prapongot kaumot babon na ki khang tala ya kini ki kamera ki bagisa bun don na ki bakim don po yeng na makilayo jingtip le si bakan don kani ki inspection Nre nakalyang ka jong harengkat bat ka district administration ngila yo ban sim ya ki katu kan ni ki kerteng jong ki beri ki badon hang ni bat ya ki tu ki bom don ngila sim ya ka list jong ki tu ki yeng lani ki jakasyong ki jong ki ti langba kan ni ka jingwan menta ka singi nga try ka district administration ka office jong DO Defense Estate Officer kum juru ka cantonment board ka bor sarkar hibro kwe kin tip ya ka jing sisya ba kani ka jing dawa ka jongi ka jing dawa ka basyong nongrem ka jing ong ka jongi ka long ba toy kata ka bele ki slightly gi jaka ay bakakut kan ay rai ndre yakini gi balat pat prapo do sis pat tli gi long yeng ki basyong basa bean hang ni yaki dai ban sim ka senjam ban weng no kloy na kani ka jaka
but ngi up ya ka report ka bau additional district magistrate and submit ka district administration but nginom up slam tan balada ka district administration kam shim kam abakala lap dalam kijong gikmat begini gibri gisyong bean yang ni jaka ngin sapet pat kay kasinjam ka bana kalyang jong kasem ngin sa shim nang ni syakmat